Da ka jingsngewkhia mynsiem halor ka jinglap ïa u dawai spah kaba la ngat lang ha u khaw ration kaba la jia ha ka shnong Smit, u Myntri Sorkar ba dei peit ïa ka tnat Food and Civil Supply u Bah Comingone Ymbon u la ïathuh ba tang shu tip halor katei ka jingjia mar mar u la bthah ban thung da ka kynhun tohkit ha kaba ïadei bad katei ka jingjia ban lap ïa ka jingshisha. Haba ïakren bad u Shillong Mail u kyrwoh ka atiar, u Bah Comingone Ymbon u la pynpaw ba ka long kaba donkam ban don ka kynhun tohkit ban lap ïa ka jingshisha ba kumno tang ha kawei ka shnong la ngat u khaw ration bad u dawai sboh urea, bad kumba ka long mynta u dang ap ïa ka kaiphod na ka bynta ban lap ïa kaei kaba la jia. Ka long kumne kato mo, nga mar shu ïoh jingtip ïa kato, nga ruh nga la ong ïa ka kane ba kin thung ïa ka inquiry. Namar khaw u long very important, ki la tip ka jingban ngi Khasi tang khaw ngi. Te ka long sngewbok ba ym dei ban long kumto, nga na liang ngi na department la thoh sha ka SI ruh. Nga la kumta kumta nga la thung ïa ka inquiry, mynta nga ko DC office ruh la buh inquiry. Nga la buh ka directorate ruh la thoh sha DC office ba kin, ma ki don ki field officer jong ngi to, kin leh ruh na ka bynta ban leh inquiry. Te maybe ar lai kin la ïa jingtip. Ka dei shisha ne ym dei. Namar ba phin peit mo, khaw baroh kawei ka state ngi sam khaw. Tang to shi jaka ba don khaw urea mo mo. Te ka dei shisha ne ym dei shisha, kumta ngim pat lah ban ong ei. Let the inquiries come out, then kan sa pa ki jingtip.